Haga jingola na kaliang ganiga channel ban yo ban yakendo yakinong mikmat bat kamtam ki kertong kiban saya aireng na kabanta kaniga election MDC kaban sa long house nem arjar arsan hau banai rempang na kaliang ganiga channel kala persang ban yo ban yakendo yakaway ka kertong jongkaseng voice of the people party yakaban sa aireng no hakani ke election MDC spok ying dorba thau an ga Jaintia Hills Autonomous District Council kata ka konglas bon simply yakaba insay khunno nakasutnga nongkle constituency hakapor ka balangkot bat haka jingbon kam nakaliang ikong simply ila ailat yangi banbo yaki kato kani jingkli hakabay day bat kasien jam yakaba nakaliang ka jong ilami syakani kam sanhima sima Lisbon kong lasbon nakapor ka bakor ka jingkli wala sidon perengki jong kambo pila nem ban yato ini tidak sepang contoh swaban voice jingkli bakal dan kong chabe ekuble ya kini ka channel ka jong phima ka live let tv te kumbang apni thu ile de ngade ga last one soul simply ba shang ba sa hashna tlo ka way na ki candidate jong ka gini MDC na ka party jong ka voice of the people party te ntai switch phang jong nem kumban yato ini ibapi ton akan ni kam kai mataba tidak ia kam kai ka peluang kita ni buat ban fungsi kam sagi masma hakabaya de ba kam hikai ba kabaya de ba bangan rung shati ka kam sanhi masima nangkong hi nga sotanat hi ban hikai namang sya milen man hikai khana barit ma ki hak barin te mentapat ngalakwa ban rung shakini ka kam sanhi masima namar kaji shikri kalang ka compare kan diat ma kai kam hikai ngan yo ban hikai khana kelung te ki ban ai jina ji start ma kat ba ya ha bagi khana ma te ha ka bar kam secara kadar pan kalong kebayar kan ha ka bangan la ban yarap ya ki ba ha pai ba shong shnong shikani ka tanjong kam tam hata ha constituency ki jongi aga arusan setengah nong klik constituency kena bangan la ban long kata ka syakri nak banan ra ya ki mat ki juria ki badan kam pai ba syaka sarkar bat kum juru na ki jing ka hak jong ki pai ba na ka sarkar sya pai ba kita ini MDC ban yakun nang bakti dari Seng National People Party paham ini yakun yang bakti dan ban yakun ini atau kini kecing yakun bakti kata di bat ina kita nonton sudah ki bagi parti ki ba pi singaw lagi yang bakti bakti ya aireng hoi hakani kecing yakun menta te ngi don hi lai sangut te kecing yakun kan long persabit ka voice of the people party bat ka MPP te hakaban yakun bat hakani ka jingi kun kalong ka ba habil estom hi namar ba ka party ka jongi kalong barat mai te wala da kataro ngasnyo hi bangan yo minsim hi namar ba ka shabanga le ngarung haying ki bruma kisnyo ba ki kemen bala don kata ka jungwan jong kani ka party para te ngam snyo do jikmen re namar ba wala da don kata ka kiway ki party ki baya khun ka bor ka pisaro tengas nyaw shngan ba ngila yo ban ra kani ka party sha kani ka than ka jongi lembaga jing khamat ka jonga candidate atau kani ketika sin kapan kong ini bakul sebagai kam saja masmane ne bila judan teng hati kam politics musma ha ya kani ketika sin ban kong ka jonga ban rung shin ka kam sanji masima kai ka bapin sulur hayati bapin rung sagi kam sangi masma nomor ba yo imata piru dei ketong kente yang don sai bei ba naka pineapple bat baboni segi sembrang ketong bai airen kon kam sangi masma nane ban itu ini kai ka papin slur di bapin rung sag kam sangi masma banangkong ni ke bapin slur nga hakachi shisha ngamde ka beriu ka ba hakani ka kam politics mah te ngasai pe ye bunchwa ki phone ya ki news prepare pangi ni ki kam sanhi masima shupe tanga ki phone te masni higani ga voice of the people party kalaktik ikadanot ka jonga namar ngayo iya ki mat ki juria ki jongka ka ideology ka jongka ka khring yang ban mi khmat ban trish tam rangkat bar ka party ban ra ya kini ki jing namar ka thong hi jong ka party ka de ban ra jingkla berkesencar kadar berkoin te ngahi marweshment ngalami iskhamat ban yakot lang yaki para basong snong ru ban itrelang bat kini ka parti khnang bangin la ban wan ra kita kijing la kijing sencar kadar berkoin lembah kijing ai jongi yak word ka bakar dor ka jongi
kembangi le ishiging beriban ipesnya thu ma ya kini ka kimat jong ke parti. Tetapi nakalian ko sa pipin ko ay di council hatasin ko ba ito kasinjam ko ba ito ka sinjam ko ba nakalian ko sa pipin hindi ko kanika council. Họ ya kata anda la poi syakatong ke sinjam hi ke de kasang bet ke ni kum ke parti namar ngi yetre lang kejo ngam syong ngim de ke parti shmet ngi de ke parti ke ba nominate ke parti te ngi ni tre stam bara kat ke ba don hagani ke parti te ngi ni tre lang kat ke ba don kami upai ba ngi le stam ban penyo ya ke hak jong upai ba lemba ke jing kai jong parti lemba ke jing tre lang bat ki we de ki memba jong parti jong Eka message ko ba pipi wa nakalian ko sa pipi ko tong ibat mai ba kumi ko tong kantay eka message na clear message ko wa banay yakin ko sa pipi ba ko yaki fight to the consequences ko pipi te kamas nakalian ke jong ngakwa ban ai ke ni ke message syaki tang ke jong khamtam ha ka constituency ke jong ma ka absence nga no click constituency banga kwa ban kentui phi ki pai ba syong bha ban yami iskmat ha ke ni ka khamtam ha ka si arkhoi teri ka ban ngin thap ye ka wot ma ban phi syong bha ban thap ye ka wot ka jong phi da ka jing start da ka jing shampang da ka jing yo ijungai da ka jing sha le bor ha ka liang ka pisa da ka jing sha le bor ha ki rishment na mar yang hi kumbalati ublei ula bentai ngi ha ka dur ha ka ba klem de siu wat tang shidam li tiu eu tau briuken belak ban siu ya ka wot ya ka long rin yang ka jong te long ki bestat tengah la kermen hi ba upai ba hi menta ulong bestat ubal syai te un thap ya ka wot jong uru da ka jing start da ka jing shampang tengah nga hakani ka por nga ai kitbok riang ya ki nong snong sa kathain jongi ba pisnyong bha ban buru ke jing duai khna bang yok kita ki nong mi khamat ki bala ban syukri hak ya upai ba bat nga shimru ya ki ka buma ban wish ya ki khamta mi ki nong snong sa kathain jonga ka Christmas besuk bekemen yipi bat kumjur advance happy new year if you baro.